Kindon haru shipongut kilak pati nakumda gane gi jingkop khwai do kha. Te gane gane isha ka jingkop khwai do kha ka ba hitam bat ngap ha gi parlok rawan lada pikwa ban lej ha ka te ka fishing competition la ne ga jingkop khwai do kha. Kane ga jingkop khwai do kha ka ban spanya da ka sanrop lang fishing group ka jaga ka ba dei hapo urmasi ujo hajan smith. Bat ka terik gande shiterik bunai bakat wei arajar arposan du kapor khandai steng ben step hadu lai steng janmit ban nagamta ka dor jong ka tiket ha ka tiga jingkop khwai do kha kande tang shi hajar tangka shiruyang wei khwai bat skaba nagamta ki price kamtam e ubayo ha ka dan kam kong bat baar un chisha ya ka song pisa skaba uban kong yo shipholak ubaar lailak ubalai hadu uba shipho kin yo ya ka song pisa ka ba mar shilak tangka bat bakat wei san phojar ubakat ar phojar bat umdei tangkata nalor kita ki price ki ba shakmat ino penyai ki lepan kreru na ko bentai ki wei pade ki price kata kum ki consolation price na du banukong hadu bai shipho kindang yo marsan hajar tangka te shushu na ko bentai ki dok ha la de bante dok ha khat san quintal ha arab sautrik na bi shipho ajar arab san ha performance step but enshim jingtheu ya baro ki jai dok ha lai no ka silver cap lane kata ka kha he kli but anumsha ban psa jungbam ka bam padai por khwai but yaki tiket endi haka lai poiterik benai beshipor jarpsan nadu ka por khat ar beje men singi but and some dai ki temporary sticker habawan ban bu chaka ban nai por shikanta ban weng yaki teki temporary sticker lene ki teki sit khwai but chisen baladap ki price kirwan kim deshu ban penthut but jing kop khwai kan ya be shakman but nagum ta ki jing tip ki babnia laru ban phone ha kini ki number badon ha kani coaching pan bana bat ka ba kham sngo tanat bat ka ba kham sngo bang shushu ta de nak ta jong ki pai ba ki bom siam la shimbanta ha ka jing kop khwai lane ki ba shukwa ban lit ban ni shimbanta nak banta ka lucky draw de skap ha hak de singi kino penyai kil pan kreru nak banta ka lucky draw ka ba hit tam banta usnem kata da kini ki price harum samha namta ubayo hakadan ka ban kong lane first price unyo banra ya ka starbus lane ka pick up lane ka lokal lane ka pisa pralak tengka di hadu saujat pihak banjit nak benta ka price ka ban kong lada pimtre ka starbus pila ban shim da ka pick up lada pimtre ka pick up la ban shim da ka local taxi Shillong region lane lada pimtre kini lightly ki kali phi la ru ban shim da ka song pisa pralak tangka ban nam tau baar undang yo arlak tangka balai shilak basau san pojar basan ar pojar ban nam ta ka dor jong ka tiket ka de lai spa ka we bat san spa artli ki tiket Bat na kabentang kapor kaba penilai kaya ketika lucky draw hangte hapo urmasi ujo katala sengit sajan shitarik benai bakat we ajar opsan kandei hakapor arsiteng janmit kublai shibun